Narum payu neoskum ka chananam daki padba ka briu neotar. Hakawai ka jingjia ka ba ima bha tang na ka banta ban shnai ka reel ha Instagram wai usamla ubana Chhattisgarh ulakanthi na ka ksha dhaskun ka badan ha surok sirpar road ha shnong awarai ha ka jala Chhattisgarh hadu balo mensau jor na kani ka jingle jong ka video ka bala ring ya kani ka jingjia kalapen I ya wai usamla ba ulatengkho ha ki mau ki badan kham shatra jong kani ka ksha hadin ba ulakanthi nakli jong kani ka ksha uni usamla ula leka syakani ka jaka da ka balai lang bat ki angut ki bana shnong cher kapur bat ha kapor ba ukanthi na ka ksha uparlok jong ula ring ka video ban bu ha Instagram nakaliang ki parlok bat ki briu ki badan hakani ki layarap ban sey u na ka hakaba uni usamla ula yap le nakani ka jingle jong kani ka video ka pen I baki weipat kilakanthi na ki jaka ki ba kham hapdeng jong kani ka ksha tang ba uni usamla ula lech shakli do jong kani ka ksha ka balawan ra ru ya ka jing mensau jong hadin ba ula kanthi katkum balong menta uni usamla udang dan hapdeng ka jing sumar hasor balo da bazar ha Chhattisgarh